Ka jingjia kaba sngewshyrkhei bha, ka khun ka pynïap ïa la u jong u kpa tang namar uba ïeit jong ka. Te paralok, kane ka khana ka sdang na Jabalpur, Madhya Pradesh. Don uwei u briew ba kyrteng Rajkumar Vishwakarma, u don arngut ki khun. Kawei ka Kavya Vishwakarma, 16 snem ka rta, ka shong klas 10, sa uwei pat dei u Tanish Vishwakarma, katba ïa ka lok jong u pat ka la khlad. U Rajkumar u la long u kpa bad kmie ïa la ki jong ki khun ki jong u. U khie man la ka step na la step ban pynbiang ki bam ki dih ïa la ki khun ki jong u. Man la ka sngi u leh kumne, ynda u la dep ban pynbiang ïa la ki khun ki kti ki jong u, nangta u mih na ïing ban leit trei sha office ki jong u. Kat dang leit ki por ki sngi, ki bnai ki snem, la poi sha u snem 2024. Ha u March 2024 kynsan kynsan, u Rajkumar u thmu ban leit shong sha Piparia. Ha ka jingshisha u Rajkumar u dei trai na ka shnong Piparia. Hynrei namar ba u la trei kam ha railway, u shong u sah sha Jabalpur. Ka exam jong ki khun ka jong u kan sa kut ha ka 16 tarik u March. Nangta ka plan ka jong u ha ka 17 tarik u March, ynda la kut ka exam jong ki khun ka jong u, un sa ship noh sha Piparia. Hynrei hashwa ha kata ka 17 tarik, kata ka dei ha ka 15 tarik u March, ka khun jong u ka Kavya ka phah ïa kawei ka voice message sha ka cousin sister ka jong ka. Ka khynñiuh bha da ka jingteng ha kata ka voice message. Bad ka ong ruh u Mukul u la pynïap ïa u kpa bad ïa u para jong ka. Kata ka cousin sister jong ka ruh ka la ïathuh ïa ki bahaïing hasem ki jong ka. Te u hynmen jong u Rajkumar u call sha u Rajkumar, hynrei ka phone jong u Rajkumar ka la off. Bad u la phone sha ki para kur jong u kiba shong ba sah ha Jabalpur. Te ki la leit sha ka ïing u Rajkumar, ki ïohi ba ka ïing jong u Rajkumar ka la khang tala. Ynda ki la kylli ïa kiba sah marjan ïing jong u, ki jubab ba naduh mynne mynstep haduh mynta kim pat ïohi ïa u Rajkumar ba u la mih na ïing. Nangta ki la phone sha ki pulit. Ynda ki pulit ki la wan, ki pynpra ïa u tala, ki rung shapoh jong ka ïing, ki ïohi sa tang ki snam hapoh jong ka ïing ka jong u. Ynda ki la plie ïa ka duar bedroom, ïohi ïa ka met ïap jong u Rajkumar. Ynda ki la wad bniah bad ki la lap sa ïa kawei ka met ïap, kata dei ka met ïap jong u Tanish, u khun u jong u. Ki sop jaiñ ïa u bad ki thep ïa u hapoh fridge. Nangta ki pulit ki wad sa ïa ka Kavya ka khun jong u. Namar ba u kpa bad u khun ki la lap, ïa ka Kavya ka khun kynthei jong u kim pat lap. Te ki pulit ki tharai ba ynda ki runar ki la dep pynïap ïa u kpa bad ïa u khun, ki kidnap ïa ka Kavya. Nangta kiba ïadei bad u Rajkumar ki la pynsngew ïa ki pulit ïa kata ka voice message ba ka Kavya ka phah sha kata ka cousin sister ka jong ka. Kumta ki pulit ki la shai kdar ba kane ka kam dei ka kam jong u Mukul, namar ha kata ka voice message ka Kavya ka la ong ba u Mukul u la pynïap ïa u kpa bad ïa u para jong ka. Kumta ki pulit ki la sdang tohkit ïa u Mukul. Ynda ki la lap, kumta ki pulit ki la sdang ban tohkit ïa u Mukul. Ynda ki la tohkit, te ki lap ba u Mukul u dei uba shong ba sah para marjan ïing bad ka Kavya hi. Ynda ki la check ïa ka CCTV footage, ki pulit ki kyndit ban ïohi kumba 2 baje eiei u Mukul u wan da ka scooty rong saw ka jong u sha ïing jong ka Kavya. Bad ka Kavya ka leit shong ha kata ka scooty jong u. Bad ki leit ryngkat. Nangta ki pulit ki la bud dien ïa ki, ki la lap biang ïa ki lyngba ka CCTV ha station rel. Te ki pulit haba ki ïohi ïa kane ka jingleh jong ki, ki sngewthuh ka Kavya bad u Mukul ki ïadon kti lang ha kane ka kam. Te kine arngut ynda ki la mih na station rel, ki shong da ka bus. Ynda poi ha shiteng lynti, ki exchange pat ïa ka bus jong ki, ki shong da kawei pat ka bus ban lait na ka kti jong ki pulit. Te ki pulit ki check ïa ka background jong u Mukul bad Kavya, ki lap ba ha u September ka Kavya ka la phet bad u Mukul. Hynrei u kpa jong ka u complain sha ki pulit bad u phah set ruh 15 sngi ïa u Mukul. Hadien 15 sngi u Mukul u la ïoh ka bail. Dei na kane ka daw u Rajkumar u kwah ban shift sha Piparia. Bad ki la tohkit ïa kiba ha ïing ha sem jong u Mukul. Ki ïathuh ba u Mukul u pule haduh klas 12 bad u ïehnoh ïa ka jingpule jong u. Nangta u pynlut ïa ki por jong u ha ka gym. Namar ba u don jingmut ban leit model. Hynrei hadien ba u la mih na patok, u la pher, u im tang ban peit film ki crime thriller. Lehse kane ka jingleh jong u ban ïoh idea ban shu kput ïa u kpa jong ka Kavya u Rajkumar. Te ki pulit ki la pyrshang ban thuh ïa ki, hynrei ki pulit kim pat lap ïa ki namar ki mobile jong ki baroh arngut ki la off. Bad kine arngut ruh ki sheiñ man la ka por ïa ka location ka jong ki na kawei ka jaka sha kawei pat ka jaka ban phet rieh ïa ki pulit. Namar bym nang lap ki pulit ïa ki, te ki pulit ki la buh da ka khusnam haduh 10,000 katba lap ba ïohi ïa u Mukul. Katta ruh kim lap ne kim shem ïa u Mukul, hynrei ha ka 17 tarik u March 2024, ka Kavya ka on ïa ka mobile phone jong ka ban siew pisa ha ki dukan. Hangta ki pulit ki la lap ïa ki ba ki don sha Pune. Kumta bran bran ki pulit ki la leit sha Pune, hynrei ynda ki la poi hangta, kine arngut kim don shuh, ki la phet krat na kata ka jaka. Naduh nangta ki pulit ki ïaithuh shi ïaithuh ïa ki, ki sngi ki bnai ki la leit, la poi ar bnai ki pulit kim pat lap ïa ka Kavya bad ïa u Mukul. Hynrei ha ka 28 tarik u May 2024, ha ka Haridwar Civil Hospital, la ïohi ïa kawei ka kynthei ba shong. Te kawei ka police constable kynthei kaba sap civil dress ka leit ban ïakren bad kata ka kynthei. Nangta u Mukul ruh u wan hangta bad u la sngewthuh ba ngin sa shah kem mynta ka sngi. Kumta u leh kum bym ïathuh ïa kata ka police constable kaba sap civil dress, u ong ïa ka Kavya, ap khyndiat, nga don ki tiar kiba nga klet. Hangta u phet krat na kata ka jaka. Nangta ka Kavya ka la shah kem ha ki pulit. Ki la rah ïa ka Kavya sha Jabalpur Police Station. Hangta ka Kavya ka la phla lut ïa ki kam ki jong ka baroh. Bad ka ong ruh ka ïeit palat ïa u Mukul. U kpa jong ka u thmu ban shift sha Piparia. Lada ki shift sha Piparia, te kam ïoh shuh ban ïakynduh bad u Mukul. U kpa jong ka ruh um hun ïa u Mukul. Kumta ka plan ïa kane ka kam. Ka phah ïa u Mukul na ka dwar na dien ïing. U Mukul u rung shapoh ïing bad u kawang da u dieng ha khlieh ïa u kpa jong ka bad ki pynïap ïa u. Te u Tanis u para jong ka ruh, namar ba u ïohi ïa kane kiei kiei baroh kiba la jia, ba ki pynïap ïa u kpa jong ka, bad ki la pynïap ruh ïa u Tanis ba dei u para jong ka. Bad hadien nangta u Mukul ruh u surrender ïa lade, u aiti sha ki pulit ïa lade.